Khasi Hills Autonomous District Council mentakasngi ke arphawai tarik jung nailur kala khot iki kli nong sen sharstong na baro ki hima bat ki rat bat ki elaka ki bahab apo ka jing khmi jing pet jang ka KHADC panyata ya thir halor ka notification bala pen benar ka sarkar jilla pen pentri kam ni ka CRCP bat CPC hapo ki district council kon ya kate ka jingalang la peno hapain ur hotel lawan ru ban wan nishim benta de ki MDC jang ka council bakenthop nadu chairman ka council UCM rengkat ki para MDC na kalyang sensyar bat yang persya kis im ki lengdo ki menteri bat ki kli nong sensyar snong ki matabor hakate ka jingalang jung ki te ki kli nong sensyar da kawe ka jing mud ki la shim ka rai ban persya bet triang ya ka notification jaga sarkar bat baro ki kli nong sensyar snong ki la kentu bat ai jing mud ya ka council ba hapo ka jingalang mo ba titos khan banang penklan ki village court bat ki rukom sensyar khadar hapo district council court bat ki village court jung ki himakasi hadin jong ketuka meeting bat chief minister abang ya keren kalau kena notification ban notify ke jing penteri kam ke CRPC bat CPC ko state negara na kaliang ke jongang la penchai ba nimpat la ban ai ka rai ka khadu wat hadin bangila sukhu bala pensyai yang i bakan nom kta e ya di bol tongka district council lagi ke district council ko dan rei na kaliang ke jonga hinga ong ba ya kini ka kam ngandang khot biang ke jingelang bat hadin bangila khot ke jingelang jong ki MDC ngila shim ke ni ka rai bakata ka rai ka long bangin khot e kini ki kli nong sensyar ki balong ki additional subunit code bakunjuk ru ki village code di pilai hi mentakasi ka respon jong ki babun ki kli nong sensyar ki pilot mentakasi bang asoban ai kublai kerpang na kabanta jong ki damar ba ka jingman ka jong ki mentakasi ka pen i ka jing long concern ka pen i ka jing long jingkit kli ka jong ki halo ka ni ka issue de hadien bala ya tai bon kata na kaliang jong ki kli nong sensyar ki la pen pau hi kum ba pilai yo sngo ba kim pat menjur ya kenika notification kidang kwa hi ya ka jing penkala kidang kwa ya ka notification ka ba khamsyai ba ban exclude lani ban pelaj bet ya ki district council court ba kumju ru ya ka jurisdiction ka ba dehi jong ka tribal areas dehi badang hap hi apo ki district council court ba kumju ru halo ka tu ka issue ka ba dehi ba ka jing transfer ki case na po ki district council court o na po ki district court seki district council court ru ka de ban long ka basyai kata di ka jing kwa jungi menta kalong ba ka de ban long ka basyai hi ba ki case baro ki ba dehi ki case ki ba de ban hap hi po district council court ka de ban don da notification ka basyai kanang ba ka num don ka no ka jing interpret lani ka jing sutu bakla lani ka jing pendon kam bakla hadin habut namar lada ka ja kumta kamut lada ka ja ba ki case baro kimpo isu sapo district council court kabamut hi baki kut ki jongi ngila hapan khang ni hapan khang tena ta kadau knang ban laj ya kata ka de ka jing siap tien kata ka de ka jing snow arta tien na kaliang ka jongi kata ka jing snow bam tikna na kaliang ka jongi namar kuni notification kum baka pau la ban interpret ya ka haki babun ki banta na ta kadau ngis ngau hi bakat kum kani ka jinglang ka bangi kenduk menta kasni ka ai mensi mengi lai i ka rai ka jongi baki ong hiใช่ดอกมันแหนก็ลองบาห้อยกับสรการก็องบากิดิสต์คาวน์ซิลกวดกินตรีกรรมคุ้มบายุตรายกับ CRPC รุกันนมตรีกรรมกับ CPC รุกันนมตรีกรรมเห็นไรกับกับังอีอาร์ตตีนมันตาก็ลองบาฮาบัตทริอัลลิกิคิสฮาบัตทริอัลลิกิคิสมันตาลาดาอุ PI โมอุลารีจิสตารีกับคิสhapo polis upai ka kes sekut na kut lada ka de ka kriminal na ka de ka civil lada habala de convert ya ka power jong ka section CRPC CPC kamut kiyach kaman lam ong hang tu notification ba baik ka ni ka kes apa yang tribal ba tribal trial ka district council court kami te kum kata hey tele sila sayo kim refer ki kes hi tele kim refer ka kes kamu itu ki kes ki poi sadu high court tendang apa high court pak ka penbun kam kai ki pai ba nama gi wan biang padeha po district council court hi kata ka dei ka ba ngingim kwa te ban pen senjare pai ba tempat jang ka dei balong syai ho te kamu la syai ki kes ki babun lada ka refer bak na high court ka pak biang se district council court menu ba jenjar enta jenjar pai ba hi ta ka don ka ba syai de ka secretion ka ba syai hang ni ba ki kuis ki bade pedang tribal criminal na civil court civil case ki ban poi baca district council court tadi ka jingkwa jongi
Mereka kata ka kenut power. Kaba aibor. Ya ki district session court jong ka sarkar ngim khang ni kata. Mo ngim don bori do ban khang ni kata. Ngim persya hiru ya kata ka notification. Mereka bangi persya mangi kalong ba ka notification kam syai. Kadang ka jing tiang kata. Na kaliang kini ki klik nong sansiaro ki sutu ya kata. Tapi balai ki khot iki polis. Lada ki khot iki polis kamu kal ade ka jat kes ka bakim lak syuk ban control. Lalong out of their control. Regidon ki kes ki ba long ki ba ya syuk apa senong ki ba ya le jaka ki ba ya tu we thiem. Kum gitu kita ki kes bun hi ki pendap apa ka bilik level. Mut ha bilik skut orang ba senong. Lani hau ka kut jom sir. Ngom tata. Dan rai ki kes ki baki khot tulet ka dai be ki kes ki bala long serius ki bala ya poi se du ban ya yap riau kum ta te hap khot i tulet ban slur ni ai jingmut ya ki village ya ki dorbar baki di ban form ya ka village ku ta di ka jing ai na kaliang ku ngi kwa ban klan yang ni na ta ka daw na district council ru mentangi extend ni ka kut ku jungi sadu nong ston sadu sya nong po sadu sya mong perwat mangi kwa ban klan yang ni district council ku